ने का वैक्सीनेशन भूलना मत। अच्छा, जैसे कि हेपेटाइटिस। यू मीन हेपेटाइटिस। वैक्सीनेशन की तरह पावर ऑफ 3 वाली वायर्स भी जरूरी है। पावर ऑफ 3। वी गार्ड एरिजो ई बीम वायर्स, ये ओवरलोड से पिघलता नहीं, जलने पर जहरीले गैस नहीं छोड़ता और ये इको फ्रेंडली भी है। वी गार्ड एरिजो ई बीम वायर्स। Unong bishar belasong that u BP kataki ulapan mi ya ka jing maham ka bating e ha ka hadien ka te ka jing bathai ka ba lapan ya brio da ka ba ong ba kum kini ki jing ja lala ban ja biang lada ki bor sanchar kim le da ka bating e persha ya ka jing ti pardo yong bi an hadien ba u justice kataki ula lejngo ya ka te ka jaka ha ka shnong tang sko ula ong ba ka te ka jing ja kala ja ha ka ju ka jaka ha ka ba khamanchwa ba kiladon ki brio ki balayam ula banjur balada ka sarkar jilla bat ka district administration kim tuklar kirki omla ban khangla ya kum kini ki jingja basngosi